Da ki phew tylli ki kali kiba kit ïa ki dohkha im kiba thmu ban shalan sha ka jylla, ki la shah bat ha ki nongïalam ka HNYF Northern Region hynne ka step, hadien ba kitei ki kali ki dei jong ki bar jylla bad kim don satia ïa ki kot ki sla ne jingbit ban wan khaïi ki dohkha im sha ka jylla Meghalaya. Kane ka jingleit khynra jong ki nongïalam ka seng HNYF ha ka thaiñ Byrnihat hapoh ka jingïalam u Bah Confirm Star Jamu, President Jirang Circle, ka dei hadien ka jingïoh jingtip ba da ki phew tylli ki kali kit dohkha im ki la rung sha ka jylla khlem kino kino ki kot ki sla ne kano kano ka jingïoh jingbit. Ha ka jingtohkit ki nongïalam ka seng ki la lap ruh ba kitei ki dohkha ym don ba long trai da ki Khasi, hynrei la shu pyndonkam bakla ban leh benami ha ka kyrteng jong ki Khasi tang ban ïoh rung sha ka jylla bad ban ïoh shalan suk ïa kitei ki dohkha. Na ka liang ka seng ka la maham ruh ba nangne shakhmat baroh kitei ki bar jylla kiba wan ban shalan dohkha ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla ba donkam naduh ka trading license bad kyrpad ruh ïa ka KHADC ban shim khia ïa kane ka kam ba dei ban leh ei ei ïa kito kiba wan khaïi bad shalan mar sha ka jylla khlem da pynbiang ïa ki kot ki sla, kaba ktah ruh wat ïa ka kamai kajih jong ki trai muluk. आप लोग बिना ट्रेडिंग लाइसेंस के काम कर रहे हैं, कोई नहीं पकड़ता है आप लोग को? नहीं, कोई नहीं बोला था। कोई नहीं बोला। मालिक भी नहीं बोलता है आप लोग को ट्रेडिंग लाइसेंस ऐसा चाहिए? क्योंकि आप लोग को मालूम है, ये दूसरा स्टेट एंटर करने के लिए ट्रेडिंग लाइसेंस चाहिए। हम लोग को नहीं बोला, मालूम नहीं है। हम लोग गाड़ी एंट्री करता तो एसोसिएशन में। कहाँ एंट्री है गाड़ी का? एंट्री तो आप मेघालय एसोसिएशन में। मालिक को नंबर देता, मालिक नंबर एंट्री करता। कितना लेता वैसे ये? तो पेट्रोल पंप में लेता, उमरान डायरी में एक गाड़ी में 200 रुपये। पेट्रोल, उमरान डायरी में? कितना? 200, 200, 200। एंट्री करता। हम लोग तो क्या एंट्री आया ना क्या? एंट्री आया। कौन एंट्री लिया? एंट्री हम लोग का मालिक किया। कौन तरह वाला मालिक? कौन मालूम है पासिंग, कौन पासिंग किया? बेंजामिन। बेंजामिन? हाँ। कौन तरह बोलो? एंट्री आपका। अभी बिना ट्रेडिंग लाइसेंस नहीं होगा, रुकने के लिए। हाँ, कहाँ मिलता, क्या पासिंग? जगह, वो लोग चालान तो नहीं मिलता। नहीं, कौन पासिंग लिया था? वो आपका मालिक लिया उधर। हेलो, ओए, बात करो तो उधर, जो पकड़ा है, तो बात करो तो। नहीं, नहीं, नहीं। हेलो, हेलो, अभी ओए, ओए, मनो। हम लोग को बोला है कब से, लेकिन हम लोग तो डॉक्यूमेंट सब जमा करके रखा है। एंट्री कहाँ में देता है? एंट्री उमरान में। Liang jong ka HNF jong ka Ri Bhoi District, ba ngi ïoh tip ba ki don kine ki dkhar kiba wan khaïi ba ka jylla jong ngi. Kum kine ba ngi ïoh ban bat ïa ka mynta ka sngi, kine ki dohkha. Ki dei ki marbam hi, hynrei ki markhaïi hi, ba ngi ïoh ba ïa kum kine ruh ngi donkam ban pynbiang ïa kita ki trading license. Khamtam kine ki mar poi nabar ki wan supply hi kine ki dkhar. Te ka jingkyrpad, ka jingkyrkhu jong ngi ïa ka District Council ba kan shim khia. Kan shim khia ba ka District Council ba kan peit, ba kan check ba kine ki nongkhaïi kiba wan khaïi shapoh ka jylla jong ngi. Kum ngi seng bhalang ngi i jngai ba ngi ki Khasi, para Khasi ngi lah ban trei kine. Hynrei balei ïa kine ki dkhar ki ïoh ban rung laitluid katba mon. Ngi kyntu ïa ka District Council ba kan katba lah ba kan check ïa ka trading license. Hooid, ïa kata ngim lah ban len ba kine baroh khoit ki dei ki kumba shu kynnoh ba ka dei ka jingleh benami jong para Khasi jong ngi hi. Ki dei ma ki hi ba wan kam ba ki dei ki mar jong ki. Dei ïa kaba mynta ka sngi, ïa kaba mynta ka sngi bad ka long kumjuh ha kaba mynta ka miet ngi ailad ïa ki ba ka long kum ka warning. Te ngi kyntu ïa ki ruh ba kin pynbiang ïa kita ki nongtrei jong ki lane kita ki nongkhaïi, ne kita ki partnership ba kin pynbiang ïa kita